Ye pher ka culture ngimla ban shem phangi kata ring sung thu ba kaskep ka dei ka benta ha ka ba ki khain kham khain kor ada don ka nu ka jik smai ka ba ki hap ban ai to ka ba Kani beteng ka no du ba kani ka bentar kani ka bentar ka syahmat jok lenok jok khat ka ndai. Mhm, Wat lagi di kentien jok unong ya thu ya kani khana kumo pila batai untuk syahmat. Kani ka ai ka wei ka jing sung thu. Waktu ka long ba uni u Israel mhm, lani u Jacob ukup ya ka jing long rong ba ka mayan ma ha u namar usmo thu biang biang ya laki sngi bat ya lakarta jong u ha ka kendo. mhm, Ka ba mod ubri ula tip ula snotho bagarta jong u ala jan poi sa banta ka bakot ala bo de ki kentien ngam labu ani khat kalau man yap na mhm, kamu ni ubri ki kuslai bania kendo ya ka jing yap mhm, anda ya bakum ka ka por upen ki jing mod ban ya kren ni balau jong khun bamenta ulo ndong sensyar ri jem baga jing ya kren ga jong u baru khun jong u kalau ban pen kulari lau jong khun ya ka ka ba u sudan ka me mhm, pat ka ba ar na lor kata ka jingpen kular ya ukun udah penrap lu ya kan ni ka baki ong dari kedustur ka jok kinong syatai bah bakular hap lu ban bo ya la ka kati ka skep ka jong ta upa pi kular mhm, te kan ni ka jing bo kati ya ka skep ngam tip la kan ni ka rekomen ra ha kan ni ka caka ha kan ni ka benta kadai pura kumba kadai ni kadai belaburi no tak kan ni ka kentin ya ka ka bakam ka bakam long pela pat ka ka bakam long karpang namar ka bawan ka jumut jonga kalong yo ka don ka bakam karpang ka benta jong ka met ka jong brio ka balong kentang ka babenrap ha bu ya ka jing smai hoi ken dong Jakarta ti nomor ba ye pher ka culture ti nong batai kin don laki jong ki jing batai ki jong ki te bakan kham ya rapat naga benta jongi bangin dum daya tenru tham stu shata shata kan kham suk ba in ong bet ba ka dustur ka jong ki aba ke shim smai para benriu kan mo para benriu gamut ba uta uba pen kular bat uta bahaban pediang ya ta kular dah jing ko ngu uhaban bu ya ka kti kan ha kaskep jong uta uba pen kular kabamut bet bakladei lupa kaburom berakor da kajing yokor yuta uba penkular di sisin belabu ikakti kemut kajing keren kaskem pat kabam la shu ya kaban kelak di bengin ong tam pada ya kata te nong hum no kala ban long tangkum kajing karai kajing aba ngim yo jing shai pada kum no dai ah dari syukut tangkat tai kan kam biang ni nakam tajungi nambar kata kani ke badan ada hani ke silong bet kani ke badan hani ke silong betang kajing kular kajong ku ni lo jong pa hubun kular bar kajing angnut kajong pa ni kalong pun i yang kajing sobha bar kajing shisha daka we ha kajing karpar wong wat tep yang ha kari Egypt idan atli ki kan tin karpar ni kabaning kong karpar ba men bu ikakti kaskyap ay ke bakular kan nung kabasisya. Mat kata kajing kular ru kadiban dong kabasyam sumubha hauta ban pediang ika. Mat kajing kuwa kajang u Jacob dari Israel hami kuwa man un syatep haka ri Egypt. Ambar sering ipadan kam na kani kentin tep hari Egypt kamut tang kabashulit tep. Ndai hang ni kamut baik. Nada ong ban tep hakari Egypt kamut i sundon hang tu si junom haduk pendak ut bat si yang biye.
Anda ke jing penan kam itu wat tep yang kam simut wat dem tep ya kamet ke jong ha Egypt. Hendai kambut baik ban ra syaka jaka ka ba u ang not kai. Kata kalau ka jingmut ang nimo WhatsApp yang tepatnya ka Egypt nomor ba usmo ko u Jacob udon bun bun u Joseph udon kabor hadu kataru ya ka bandra ya ka met ke u WhatsApp shabar jongka ri Egypt. So minya jam no stu kot ke belai pau bar upunan kam hang tu ngan yo thia bat ki kpa jonga kani ke de jingkermen jong wei pu wei u jiu wei nu wei pu wei u Hebrew ban yo thia bat ki kpa jonga nila de biak keren teng hegi benta ki bisa kamat ke bombot baik ye ki ing jonga dei ban bu ringkat bat ki kpa temen jonga kamu auto mau ing baki ki jubu ban dia kata ka jing don dekat jong ki ing kumta kamu yo thia bat ki kpa jonga itu ilong kenti di badan kam yengi mo ilong thma yengi kasih dei la de keren ai tikilan dong ki basang kam sakamat bat ni kamu syata hi bentar bin syekren bentar nang ta ka ba ar pa de ka ba don han ga dekat balik ho penba no yang na kari Egypt ba tep yang ha ka jing tep jaki katu ta kala pensyai ka iki banya keran tan na katu ka benta ka bahmat jok ni ga dekat ka balai ho hadin jong kini ki jing pun kular u Joseph ru la ka kti udan hakas kep ko jong u kpa u jong u baru klei la ka jong ka juban ban ong ngan le ken kat kumbalong ka ktin jong me tu ka dekat ka balai kuwe tu ka ong bat ula ong tu smai hanga ti ula smai ha u anda kumta u Israel ladam hakli ka jentia ti manu ba ong tu smai hanga u de Israel u de Jacob hi bat u Joseph ula pendep ya kataka jing smai jadi jik tu jing keren kan tu ti ka jing pun kot ka ong bait anda kumta u Israel ladam hakli ka jentia ti kata tak silong tang jing tu kasa ka jing mudu jing kata ka jing diam jing u kli jing tia kalau kumno kala berlong ba ula don sunan ha hatemir jong ka jing tukut mesin wala mentip ni dasa sakatu kanis sakatu kanis ni katu kanis tayo katu kanis mana ring la bat ong ya kata Henry ya ka jing kular kemudian kam ha kani hi ka dei te kani ka jing kular ha pedeng jong ukpa bo pen kular buat ukhun basngap ya ta ka jing kular pelu ba pediang ya kata ti kita kilong ki benta ki bang ya keren ya kini ki benta ki bakat du jong kanika lendong ka ba sau pu nyo kitab Genesis jadi fidan ban berlap Cuban rap palang kumni nam takinong ya si menta wat ngi yang ni kan cing torbin agi benta ki cing keren ki jong ki pastor padan kami kentien Hebrew aja kau Israel aja kau Jacob ya sulong tang cing ban rap wa kani kentien Hebrew kamut ru ya ki kun Israel kadi kata ka ketin Hebrew ka wan na duk tropor ka bay keren sepang jong u Abraham la kedo tu Abraham ulong Hebrew de ngilai keren ki episode ki bisa kaman de ki Israel ki dai lupa ki benta jong ki Hebrew ki msyum long kerpang na jong kata gimla ban ong ba ki Israel ki alon jong ki Hebrew de ki Hebrew ko long kalayar pe kemudian Israel Israel upri ukala ujat benriu Israel teh preng jong kita udah dong Hebrew tani lah dong Israel Hebrew oh lo ki Israel ki de ki benta hi jong Abraham te mo Abraham lagi yo puli kitab Genesis betul sekmal belong yu penjah Hebrew di nyin be kul pen kul mar kan ni kan ka jing kran ni keteng na mar ting ting no i na mar ni khem ya phai bia si ku lai kran shai teng Hebrew di yo kum no pada ka pen kul mar pada hi banyak skap ru di ka ai ka ba ni lai kran na sai kan biang tu saya kalau poin sebentar apa kita ada pura yang nong sapnyo nilai i itu ki cing keren kum tu bang ki baya
teng bangi ya kadon ben kin yo ke jiman toy de tangkat tai ustor kule shibun nomor ba in se teng pat se lan nong so kra ter ter